Kasorka Meghalaya Democratic Alliance kalashim mekarai ban Khang no Shuwa Shipor ya Baroh ki entry point ki badan ha kejaka Khappud bat ka Assam nalor ban Khang no ekakam khawai dawai kentup kejing khawai kentiu kurim ha ki artli ki district ki basakta jur haka klam COVID-19 ba kentup ya ki East Khasi Hills district bat karib hoi. Yakini ki rai la shim ha kejing alang shong bishar kam ha ka bede ba kejing sapriang jong kejing pang COVID-19 ha kejala. Kasorkar jela hakasngi balang kalashim mekarai ban pak Khang kerdep na Shuwa Shipor ya Baroh ki entry point jong kasorkar badan hakajaka Khappud bat kejela Assam kebakan thup ya kerdop bernihat rata cera bajeng doba trikikila mir jumla bat halideganj kebamudru ba kasorkar kan Khang no Shuwa ya kejingrung jong Kibriyo Shapok kejela kani kejingkhang ya ki kerdop kan trekam nadu ka shteng senya kabalade ka arp sauterik hadu ka miet shteng senya jong ka laipui terik naitung Lapan bena batang ya ki kam bamla ban kiar kum kapang kesitom ka jingkit marbam bat ki kali ka Assam bayat lengba ke jela ki ban lejhi sya Assam onsya ban yat lengba ki entry point. Kani ke jingkhang ya ki kerdop ka longru kum shibenta ban ailat penjat haj ki nong tray frontliner bat ki bod district bla tray kam miet labat sngi ban pet perman ya ke jing sapriang jong ke jing pang COVID-19 ha ke jela mentala sau benai. Haba pentip bagi kerdop ken sedang ban plebiang hakashi tarik unailar kesorkar kelakentui ginong shong kejela barang temu banwan payeng bakin sange aswai kejing temu ha pedang ka arpulai tarik bat kalai pui tarik unaitung namar kesorkar kan omsya ino noru banwan rong hakini kisni hakwayadei bat kini ki entry points ki bangilibu hakeleng ki benta jong ka jela Meghalaya jongi bat kata kalong baka entry points jong ka bernihat ka baar ka rata syara ka balai ka bajenduba ka basau ka tikirkila ka basan ka mirjumla bat ka bahnriu ka halidekans ngin Khang nadu ka arpo laiterik sitengmit lane pila banong arpo sauterik menstep bat kani kejing Khang kan kut hadu kalai puwaiterik jong une ubnai Julai arpo but hakane ke jingkhang jongi ya ka entry points kabangin pelaj kalong ya ki emergency services kum ki medical services ki essential commodities but kumju ki transit movement jong ki kali kibawan na Assam bat kibalej ru sya Assam kani kapelong yang i kesorkar bangin sim ya kani karai kalong hadin bangi yoi ya kibapli kini ki front liner kibatray made bat sngi hakine kin reuteli ki checkpoints leni ki entry points ngiyoi bakidu thia kidu dem bat ru don napdeng jongki ki bayo ya ka jingpang ka jing sitom lada mdei yau COVID-19 ru te ha ka jing long brio kila long exhausted kila thaj palat te nakra ka daw ka sorkar ka sim ya ka negarai bangim ban se ban Khang no Shuwa ya ka jingrung jong ki brio nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka lai phoi terik jong uneu benai Julai arpo Hagani ke jok kesini ke sorkar jela kelashim ru ikarai ban Khang no Shuwa yaki kam khawai dawai kentup ke jing khawai yatho haga district East Khasi Hills bat ribhoi namar ke jing nang sapriang jong ka klam COVID-19 hagani ke artli district kani karai jong ke sorkar kal terekam nadu kamiet sngi balang tat hadu banda penmi daki waipat ke jing penbena kat kum ke jing khain bala air ke sorkar ke East Khasi Hills ka di district ke basha kata ajur akan ke klam bat ke jing don jokinong pang hagani ke district lakot ya lai spatam Karibhoi district kadege district kebawan baar na ke basha kata ajur kani ke jingpang bat ke jingdon jukinong pang kalakot ya ka lai pautam ba kindon kata ka reception ka wedding reception lene ke jing khawai nak benta ka shongkha ka shongman ka bengla sya Baroh kata nrei menta ka sngi ngisim ya karai ba ya katu ko order ka bengla sya mentangi withdraw no kabamut ka wedding reception
haki artli ki district ngi withdraw no ka benengkong kolong ka Ribhoi district bat ka baar ka East Khasi Hills district ka sorkar kanumsha bandon kanu ka jingkhawai ha ka bayadei bat ka kentiu kurim